Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. To nang jingthap kti kaba jan sha U Trai. Te nyngkong eh ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh kiba don ryngkat bad ngi hangne bad kumjuh ruh kiba ju peit lyngba ka YouTube channel. Te ngi ïohi ba kumno, ngi ïohi ba kumno ba baroh ki mynsiem kiba ïaleit, kiba la ïaleit poi, ki la ïalong 70 ngut. Bad u Jakob ruh u la phah ïa u Judah ha shuwa u Joseph ba un ïalam lynti ha khmat jong u sha ka ri Goshen. Bad kumta ki la ïa poi sha ka ri Goshen, bad u Joseph ruh u la pynkhreh ïa ka kali, bad u la leit kiew ban tan ïa u Israel u kpa jong u ha ka ri Goshen, bad u la pynpaw ïa lade ha u, bad u la noh ha ka ryndang jong u, bad u la ïam slem ha ka ryndang ka jong u. Te ai nguh ïa U Blei, teng teng ka don hi ka por ha ka jinglong briew ka jong ngi ba teng teng ngim lah shuh ban ngeit, ngim lah shuh ban mutdur ba kita kiei kiei baroh khoit kin long, hynrei teng teng ïa kaei kaba ngim poi pyrkhat kata ka ju long ha ka jingim ka jong ngi. Te hooid wat mynta shiphang ruh ka don kawei ka bynta kaba la ïa duwai la bun bun snem bad nga ïohi la ong dep noh ngin sa ïoh noh ka jubab mynta u bnai, u bnai shi u bnai kumta shi kumta. Ka la pynlong ba ngam don shuh ka jingshaniah ba ngan ngeit ba kata ka kam kan sa long. Hynrei to U Blei un map ïa nga ba nga don kum kata ka dohnud, hynrei kam dei ïa nga ba ngan don kum kata ka jait dohnud, nga dei ban don hi ka dohnud kaba ngan ap kyrmen hi ha U Trai haba ngi la ïa duwai kiei kiei baroh khoit. Te hangne ruh ngi ïohi ba u kpa jong u Joseph um shym poi pyrkhat shuh re ban ïashem bad u Joseph, ba un dang ïohi ba u Joseph u dang im, hynrei ki la ïoh ban ïashem pat kumne markhmat bad u Joseph namar ba u ïeit ïa la u jong u kpa, u la ïam. Phi tip ne em kane ka jingïam ka long kaba donkam, teng teng ki briew don kiba beiñ haba ïam, teng teng ki briew ha ka por ba ki dang rwai hapoh ïing mane, teng teng ha por ba ki briew ki jong U Blei ki ai ka ktien ka jong U Blei, ki ïam, ki don kiba beiñ, hynrei kato ka dei ka jingpynkynduh te kaba automatic hi ka shu long la ka long hi kumto, ka wan kato ka jingïam. Lada phi kun ne em, te mut phin sa ïoh jingpang. Lada phi sngap la ka sngap em, lada phi la kwah bha ban ïam, te ba phin ym ïam em, te mut ka sa ktah ka ïa u dohnud. Te hynrei lada pyllait beit, ka mut ka khiah kein, kam lei lei, ka la mih noh shabar te, kato ka jingsngewsih ka mut ka la hap noh ha ka dur jong ka ummat. Ba U Blei pat u ñiew thew ïa kato ka ummat, ka don ka, kane ka dei ka ummat jong ka jingkmen. Te ka mut ka la ïaid kumto, lada dei ka ummat kaba phi sngewsih pat, ka mut lada phi pynsngewbha ïa U Blei, kito ki ummat ki kylla long mawlynnai kein. Te ka mut ban ïam ka bha, wat ïa ka khmat ruh ka pynkhuid, tang ba ki briew kiba la ïam palat pat ka pynpang khmat kein. Te ka mut haba ngi ïam ka don da ka por, haba ngi ïam ka don jingmut. Don pat ki briew ba la shu ïam khlem tip shuh, ka la pynlong ba phin sa pang khmat kein lada phi ïam than ruh. Te hynrei ka don da ka por kein kaba ngin ïam. Bad u Joseph hangne la ïathuh u la ïam ha ka ryndang jong u Jakob, bad u Israel u la ong ha u Joseph, to ngan wan ïap mynta, ynda nga la ïohi ki khmat ki jong me ba me dang im shisha. Te mynta te u la hun, u ong lada nga la ïap noh ruh mynta te nga la hun, namar ba u la ïohi ïa u Joseph. Bad kane, bad u la ong kumno, ïa la ki para bad ha ka ïing u kpa jong u, ngan leit kiew ban ïathuh ha u Pharaoh. Bad une u Joseph u don ïa kane ka jingkitkhlieh kaba ngi la ïakren mynshem taïew ruh, ngi la ïakren ïa kane ka bynta ba u Joseph u don ïa ka jingkitkhlieh na bynta ka ïing ka sem, namar ba ki nong Egypt ki dei kiba ijli ïa kine ki nongri jingri. Te hynrei u don ïa kane ka jingkitkhlieh ba un leit sha u Pharaoh ba un buh ïa ka jingkyrpad ha khmat jong u Pharaoh ba kine kin ïoh ban ïa shong hapoh ka ri Goshen kaba markhap bad kane ka ri Egypt. Te kane ka lynnong kaba 47 ka ong, ynda kumta u Joseph u la wan ïathuh ha u Pharaoh bad u la ong, u kpa jong nga bad ki hynmen hynphew jong nga bad ki kynhun jong ki bad ki masi jong ki bad baroh kiba don ki la ïa wan noh na ka ri Kanaan bad ha khmih ki la don ha ka ri Goshen bad u la ïalam bad u, bad ki la ïalam bad u kiba na ki hynmen jong u katsan ngut bad u la buh ha khmat jong u Pharaoh. Bad u la ïalam ïa kine ki hynmen ki jong u kumba san ngut ei ei. Bad u Pharaoh u la kylli ha ki hynmen jong u, kaei ka kam jong phi? Kita ki la ïathuh ha u Pharaoh, ki shakri jong me ki long ki nongsharai langbrot, ma ngi ruh bad ki kpa tymmen jong ngi de. Ki la ïathuh ruh ha u Pharaoh ïa ka ban shong soh syiem ha kane ka ri. Ngi la ïawan namar ba ki shakri ki jong me kim don ka jingbam phlang ïa ki kynhun, naba kane ka nemsniew ka la jur eh ha ka ri Kanaan. Bad mynta ngi kyrpad ïa me, to shah ïa ki shakri jong me ba kin ïa shong sah ha ka ri Goshen. Bad u Pharaoh u la kren ha u Joseph, u la ong, u kpa jong me bad ki hynmen jong me ki la ïawan sha me, ka ri Egypt ka long ha khmat jong me. To pynshong sah ïa la u kpa bad ïa la ki hynmen hynphew ha ka jaka kaba bha tam ha ka ri. Phi ïohi haba une u Joseph u la ïalam ïa kine ki para ki jong u, bad kane kaba u ïalam ba pynithuh kumne ka dei ka jingkyrpad kein. Ka pyni ba u Joseph u buh ka jingkyrpad, u la hikai ïa kine ki hynmen ki jong u ba kumno ban kyrpad ha u Joseph ba kin wan shong shipor. Kane kaba ong soh syiem ka mut ban wan shong tang shipor kein hapoh ka ri Goshen kein. Te hapoh ka ri Egypt tang ba ki buh na ha ri u Goshen namar balei? Namar ki buh na hapoh katu ka Goshen, ka hapoh ka ri Egypt hi, kane ka Goshen ka don hapoh ka, ka don lada ngam bakla ka dei kumta hi, ba ki ong kumno, namar ba ong kumno, ban ïoh shong duh kein ha ka ri Goshen, naba ki kynja langbrot, naba ki kynja nongsharai langbrot baroh u long uba ijli ha khmat ki Egypt, namar ki Egypt kim lah ban shong ryngkat bad kine. Te hangne ngi ïohi ïa u Joseph ne em, u dei u briew uba kumno, u dei u briew uba dap da ka jingsngewrit kein. Namar balei? Namar ka jingkyntiew ïa u Joseph kam dei shuh re kaba malu mala. Ka jingkyntiew ka la dei kaba khraw bha. Hynrei la wan kine ki hynmen, ban da dei uwei uwei u la shu leh beit da ka mon la jong te, um kynjoh ktien shuh re, u la leh beit ha la ka jong ka mon, namar balei? Ba la kyntiew eh ïa u. Te hynrei namar ba u Joseph pat u dei u briew uba sngewrit ne em, te u da kynjoh ktien. Namar phi ïohi ïa u Lucifer, haba U Blei u la kyntiew eh ïa u Lucifer, ka jingkyntiew ka jong U Blei ïa u Lucifer ka long ba u la ïeit tam ïa u Lucifer, namar ba u don lut kita ki jingtem baroh ha ka met ka jong u, hynrei namar ba la kyntiew, phi ïohi em ka jingsarong, haduh ba u la mut ban tuh ïa kaei, u la mut ban tuh ïa ka khet ka jong U Blei. Bad phi ïohi ïa katu ka Vashti ruh kumno ba ka la leh sarong, ba ka la duh noh ïa ka bynta ka jong ka, ba ka la ïoh noh ka Esther. Namar balei? Namar ba baroh ka dei ka jingsarong, bad kumjuh ïa ka Hagar ruh, haba ka long tang ka mraw, hynrei haba la ai ban long ka tnga jong Abraham, ka la leh sarong haba ka la pun khun. Te ngi ïohi ba bun sien haba la pynkyntiew, haba la ïaroh, ki la sdang ban leh sarong, leh ba heh. Te hynrei u Joseph pat um long kumta, u da wanrah ïa ka application, u da wanrah ïa ka jingkyrpad ha khmat jong u Pharaoh. Bad kine ki ong ban shong tang shipor, ban shong sah shipor, namar ba don kata ka nemsniew, hynrei u Pharaoh pat u ong kumno, u ong ban shong junom, ban ai ruh ka jaka kaba bha tam ïa ki. Kata ka dei U Blei jong ngi, ba lada ngi don ïa ka dohnud kaba sngewrit, U Blei u ai ngi kaba bha tam. Ha jingshisha la ai ki ka jaka ban shong duh hapoh ri Goshen, tang ba U Blei um shah ïa ki ba kin shong sah hangto, ki hap ban leit phai biang sha ri Kanaan. Ba lada kam dei ka jingbuh beit ka jong U Blei ïa ki, um lah mano mano ruh ban pynkhih na kato ka jaka. Kumba phi ïohi ki don bun ki bym dei ki jaitbynriew Khasi kiba ïoh jaka puta ha ka ri Khasi ka jong ngi, ka mut ba um lah shuh, namar la biang ki kot ki sla, um lah shuh ban beh ïa ki, um lah shuh ban weng ïa ki. Te ka long kumta hi kein. Te ka mut ba lada ngi long ki briew kiba sngewrit, U Blei u ai ngi ka jaka kaba bha tam. Ngi dei ban bud ïa kane ka nuksa jong u Joseph, ba lada la kyntiew ïa phi sa katno katno ruh, wat ju sngew sarong. Katba U Blei u nang kyntiew, nang pynrit, ba dei hangta kein ba ka jingkyrkhu phin ïoh ban mad. Te ka dei kata kaba U Blei u kwah, ba la ong ban ai kata ka jaka kaba bha tam, bad u la ong ruh kumno, bad u la ong ruh, bad Bad u ong kumno, bad lada me tip ba don hapdeng jong ki ki briew kiba nang, to buh ïa ki ki nongsharai ba rangbah halor ki jingri jong nga hi. Pharaoh u la ong kumno, U ong lada don kiba nang ha ki kam ban ri jingri, ban buh ha kita ki jingri ki jong u Pharaoh hi, ka mut ki wan sha kane ka jaka ki ïoh ruh bad ka kam. Te hynrei bun sien ki briew kiba dei ki trai shnong ruh teng teng ki wad kam kim ïoh kam. Hynrei kine pat la tyrwa hi te ka kam, teng teng ki briew ki wad kam ki hap ban leit thoh shi thoh application, ki hap ban leit thep shi leit thep, mih shi mih ka post ban lait kam tang ba ym ïoh kam. Hynrei haba U Blei u shem sngewbha ka kam ka don hi ha kti la jong, ki bun bha ki briew ki shu shong sngi namar bym don kam. Te hynrei ki briew kiba hok, ki briew kiba sngewrit, kim ju kyrduh ka kam, ki bun ki nongwan ai kam. Kata ka dei ka jingshisha, lada ngi kyrduh kam dei ka jinglong ka jong ngi hi kiba sniew. Lehse ngi dei kiba lulia, kiba nongtuh, lehse ngi dei kiba leh baheh, kiba leh sarong. Te dei namar kata ka daw ym don ba khot ban trei. Tang shu wan trei tang shi sngi ar sngi la shah beh, namar balei? Namar ba sniew palat. Te lada ngi don ka jinglong kum u Joseph, ka mut ka kam ruh ka beh hi nadien. Te namar kata ngi hap ban don ïa kata ka jait jinglong bad u Joseph. U ïalam noh hapoh sniew u kpa jong u, bad u la buh ïa u ha khmat u Pharaoh, bad u Jakob u la kyrkhu ïa u Pharaoh, bad u la kyrkhu ïa u Pharaoh. Phi i, u Jakob u la kyrkhu ïa u Pharaoh. Kane ka dei ka dohnud jong ki Khristan kiba shisha, haba ngi ïashem ïano ïano, ngim ju dei ban tim ïano ïano ruh, hynrei ngi donkam ban kyrkhu. La ki long ki briew kiba bha kiba sniew, kamram ka jong ngi ka dei beit ba ngin kyrkhu. Ngi hap ban ïa kyrkhu iwei iwei. Balei ynda la wai jingïaseng ngi hap ban ïa khublei kti? Ka jingkhublei kti nga kwah ban ïathuh ïa phi, kam mut tang ba phi la khublei, phi hap ban khublei naduh ka dohnud. Namar don kiba shu pyndei kumto, tok, shu leh arsap te kumto, shu ai khublei, shu leh kumto, pynjem ïa kti shu leh. Hynrei ym dei ruh ban khem eh, ban khem dusmon, don kiba khem haduh ban da kdiah ka kti ruh. Kata ruh ka dei ka jingdusmon. Khem ha ka rukom khublei, ha ka rukom kaba dei, ka mut ha katu ka por kaba phi khublei, ong ha ka dohnud, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Lane lada phi kwah ban ong bad markhmat ruh phi lah ban ong kumta. Ka jingkhublei ka kren ïa ka jingkyrkhu. Haba phi kyrkhu ïa ki paralok ki jong phi. Balei da wai jingïaseng nga ju ong, da ïa khublei kti iwei iwei, ngi la dep ban ïa rwai mynmiet kumto. Ngi ju ïa khublei, ka mut ba phi kyrkhu ïa nga, nga kyrkhu ïa phi. Hynrei don pat ki briew haba jingïaseng la leit khlei. Hynrei ngi hap ban ïa khublei kti hapoh ïing mane mar sngewai. Ym dei tang ha ïing mane. Ha ïing ruh lada pynlong jingduwai donkam ban ïa kyrkhu. Ka lok ïa u lok, ki khun ïa ki kmie, ki para, ki hynmen. Namar teng teng phi ïa kyrkhu tang da wan ki MLA, tang da wan ki briew kiba na jngai. Hynrei para ma phi phim ïa kyrkhu. Hynrei ngi donkam ban ïa kyrkhu man la ka sngi. Ngi hap ban ïa khublei kti man la ka sngi. Kata phi donkam ba phin sngewthuh ïa kata. Bad ynda u la ïalam bad ha khmat u Pharaoh, bad u Jakob u la kyrkhu ïa u Pharaoh, bad u Pharaoh u la ong ha u Jakob, katno ki long ki sngi ki snem ki jong me? U Jakob u la ong ha u Pharaoh, ki sngi ki snem ka jingïaid ka jingim ka jong nga ki la long 130 snem. U Jakob u la ïathuh ba ha kane ka por u don 130 snem, ba u la ïathuh ruh ba ki snem ki jong nga ki long tang khyndiat ban ïa ki kpa tymmen, ka mut ki kham im slem ma ki, ki kham im slem ma ki, ma ki ban ïa u Joseph. U la ïathuh kumta, ba u Jakob u la kyrkhu ïa u Pharaoh bad u la mih noh na khmat u Pharaoh. Mar syn leit ruh u kyrkhu, ba ynda u la mih noh na khmat u Pharaoh ruh, ngi ïohi ba u Pharaoh, u Jakob u da kyrkhu. Ka donkam ïa ngi ba ngin kyrkhu haba tang ha ine i bynta hi ne em, tang na ine i lynnong iba, tang i dkhot iba 7, ba 8, ba 9, ba 10, phi i tang hangne hi, 7, 8, 9, 10, la pyni biang ba kyrkhu ka pynskhem te, ka mut ba ngi donkam ban kyrkhu, lada kren arsien laisien ïa kajuh tang ha ijuh i bynta iba kham khyndiat, ka pyni ba la pynskhem ïa kane kaba donkam haduh katta katta ba ngin ïa kyrkhu paralok. Bad u Joseph u la pynshong neh ïa la u kpa bad ïa la ki hynmen hynbew, bad u la ai ka bynta trai ha ka ri Egypt ha ka jaka kaba bha tam ha ka khyndew Rameses, kumba u Pharaoh u la ai hukum. Bad u Joseph u la bsa ïa u kpa bad ïa ki hynmen hynbew bad ïa ka ïing u kpa jong u baroh u kpu katba kum kiba ha ïing jong ki. Phi i ba u Joseph u la bsa. U Joseph hooid um dei u khun khatduh. Te hynrei Um dei u khun nyngkong nga mut ban ong. Te hynrei u la shim kum u hynmen uban pyndap pynbiang ha ïing ha sem. Ngi ruh ngi hap ban don ïa ka jingkitkhlieh kum ki jaitbynriew Khasi jong ngi, ki shu ïeh noh ha ki khun khatduh namar ba ki ong ba ki khun khatduh ki dei ban peit ïa ki kmie ki kpa. Kata ka dei ka jingmut jong ki Khasi ki jong ngi. Hynrei haba phi don ki kmie ki kpa, kam pher phi dei khun nyngkong ne phi dei khun khatduh ne, phi dei ban shim beit kumba phi dei, wat lada phim dei ruh. Ym dei na ka bynta ba phin ïoh ïa ka spah ka phew, hynrei na ka bynta ba phin trei naduh ka mynsiem, na ka bynta ki kmie ki kpa ki jong phi, lane na ka bynta ki hynmen ki para ki jong phi. Kam dei ïa ngi ba ngin pyrkhat tang namar ba ngi dei ki khun khatduh, tang ba ngi dei ki khun nyngkong. Phi u Joseph hangne u don ïa kane ka dohnud ba un tip lut na dong sha dong, ba u la ai ruh kata ka bynta trai kaba bha tam, tang ba kumba nga la ong ba kam dei pat ka mon jong U Blei ba kin shong ne hangne, ki hap hi ban mih noh ha kawei ka sngi da ka jingïalam ba stad ka jong U Blei. Bad ym shym la don ka jingbam ha kata ka ri baroh kawei. Namar kata ka nemsniew kaba jur eh, katba ka ri Egypt bad ka ri Kanaan ki la kum ban ïap ler namar kata ka nemsniew, ba u Joseph u la ïalum ïa ki spah baroh ïa kiba la shem ha ka ri Egypt bad ha ka ri Kanaan. Na ka bynta u kew ki la ïathied, ba u Joseph u la wallam ïa kita ki spah ha ka ïing u Pharaoh, bad ynda la lut ki spah ha ka ri Egypt, ha ka ri Kanaan, ki kynja Egypt baroh ki la ïaleit sha u Joseph, ki la ong, to ai jingbam ïa ngi, naba balei ngin ïap ha khmat jong me, namar ki spah jong ngi ki la lut. Kata ka nemsniew ruh ka la nang jur kumba u Joseph u la ïathuh lypa, bad u Joseph pat u la ong, lada ka long kumta wanrah da ki jingri, ngin ïa bijli. Ha ka por mynshuwa sha ïa bijli kumto. Ynda la lut ka jingri, u la ong ban wanrah da ki jaka bad kumta ter ter. Te u la pynlang ïa kita ki spah, u la pynlang ïa kita ki jaka na ka bynta jong u Pharaoh. Katno phi long kita kiba lah ban long ka jingkyrkhu na bynta kiwei, don kiba sngewbishni. Haba ki trei bad no bad no, haba U Blei u kyrkhu, ki don kiba sngewbishni. Hynrei ai ngin ym long kumta, lada phi trei shitom na ka bynta jong no jong no ne em, khlem da mutdur ban ïoh nong ïa lade ne em, hynrei U Blei u ai phi ka bainong kaba kham khraw ban ïa kita kiba phi leh bha. U Joseph hangne, kine ki spah, kine kiei kiei baroh kiba u pynlang, u khlem pynlang na ka bynta ïa lade, namar baroh kam dei, la shu ai ïa u tang ba un long kum u nongpeit, u nongsynshar, hynrei u khlem kam trai te. Khlem kam trai. U pynlang lut na ka bynta u Pharaoh baroh khoit u pynlang. Bad ynda kine ki jaka baroh khoit, kine ki khyndew, u la ai khyndew ruh ïa kata ka san bynta, la ïathuh, la ong kumno, ïa kata ka san bynta ruh ka leit shano, ka leit sha u syiem Pharaoh. Bad tang ïa ka bynta jong ki lyngdoh, ka mut ba u khlem thied re, namar ba ki lyngdoh kin ïoh beit ban bam na kata. Ngi i ka jinglong shisur shidur ka jingbha jong u Joseph, hynrei kiba bun bha haba ki shong trei bad no bad no ki tuh ki them. Katno ngut ki nongtrei kiba nga la ïohi kawei ka briew ba ki nongtrei ki jong ka ki tuh la ki la ka, haduh ba ka dukan hap ban khang noh namar ba ïoh da ki nongtrei kiba nongtuh. Te hynrei kam dei ïa ngi ba ngi long kumta, ka bym dei hi ka jong la jong wat ju kwah ba haba ki biang ki bit ki trai kiba phi ïatrei, phi donkam ba phin ïa kmen, lada phi kmen U Blei u kmen, bad lada u kmen U Blei ka mut ym dei kitu ki trai kiban pyrkhat ïa phi, dei U Blei. Wat shaniah ha ki briew, wat shaniah ha nga, wat shaniah hano hano, shaniah ha U Blei uba lah ban kyrkhu ïa phi. Kam jong phi phin trei, trei hok beit naduh ka mynsiem kumba u Joseph hangne. Ba na dei ka jaka la jong jong u Joseph lei, ngam tharai ba u Joseph un shim da ka spah, da ka phew, da ka pisa, u la ai da kaba ai ei ruh. Te hynrei u Joseph um long kumta. Te nga ngeit ba u Joseph u ïoh hi la ka tulop kaei kaei, bad kaei kaba u ai ïa ki hynmen ki para, nga ngeit u ai na ka bynta ka bhah la jong te na lade. Ngam tharai ba u leh donbor, namar ba u da kynjoh ktien, u da leh kiei kiei baroh khoit, ka spah ka phew kaba dei jong u Joseph u leh kumta. Te namar kata ka dei ngi tang ba ngin trei hok, kata kein kaba U Blei u kwah palat ïa ngi. U Israel ruh u la shong duh ha ka ri Goshen, ha ka khyndew Goshen, bad ki la ïoh ïa ka bynta trai ha ka, bad ki la ïa man bha, bad ki la ïa nang roi shikatdei eh ruh. U Jakob ruh u la im ha ka ri Egypt 17 snem. Kumta ki sngi ki rta u Jakob, ki snem ka jingim jong u kein ki la long 157 snem, bad ki sngi jong u Israel ki la hajan ba un ïap noh, ki la khot ïa u Joseph u khun jong u, bad u la ong, lada mynta nga la shem ka jingsngewbha ha khmat jong me, to buh, nga kyrpad ïa me ïa la ka kti hapoh ka skhem jong nga, bad to pyni ïa nga ka jingsngewbha bad ka jingshisha. To wat tep ïa nga, nga kyrpad ïa me, ha ka ri Egypt. Hynrei ngan ïohthiah, hynrei ngan ïohthiah bad ki kpa jong nga, te men pynbah noh ïa nga na ka ri Egypt, bad to men tep ïa nga ha ka jingtep jong ki. U ruh u la ong, ngan leh keiñ katkum ka long ka ktien jong me. Bad u la ong, to smai ha nga, te u la smai. Ynda kumta u Israel u la dem la ka kti ha ka jingthiah. Phi i hangne u Jakob u la sngewthuh ba ka por jong u sdang khyndiat ba un im ha kane ka pyrthei. Bad namar ba U Blei u la phah ba un leit phai biang shapoh ri Kanaan na ïing jong u Laban. Te mynta ba haba u poi hapoh ri Egypt ruh um kwah re ban tep ïa u hangto, bad u la pynsmai ïa u Joseph ban leit tep beit shapoh ri Kanaan. Bad kane ka ju jia bha ha ki ri Khasi ki jong ngi ruh, nga ïohi bun ki briew da la jan ïap ki pynsmai kano kano ka bynta. Ngan ong lypa ïa phi baroh, ïa kaba phi lah ban leh, ong hooid ngan leh. Hynrei ïa kaba phim lah, wat ju kohnguh, namar don kiba shu kohnguh arsap ruh. Namar shisien phi smai ïa u briew uba la jan ïap, kaba eh bha ba phin shim noh ïa kato ka ktien. Ka kham bha ïa phi ba phin ong map ïa nga, ngam lah ban leh kata. Lada phim lah, ong beit map ïa nga, ngan ym leh ïa kata kaei kaba phi ong. Ym leh leh re, lada dei ka por ïap la ïap hi. Namar ong te, lada ym pynhun re ïa u nongïap ym long, hynrei balei phin shu pynhun arsap te? Hato kam long pop phin shu pynhun arsap? Ki don ki briew kiba shu pynhun arsap. Don kawei ka briew kaba ïathoh ba uwei u briew tang ba phah u kpa bad ka shu pynhun, hynrei tang katno la ïaphet noh. Myntoi aïu? Kam long kumta. Te u Joseph pat hangne kumba u la kular u pyndep. Te lada phi sngewthuh ba phi lah ban leh ïa kata, te leh keiñ. Bad lada ito i shuwa ba in ïap ruh i phah ïa phi ban ïateh kular ban phah leh ïa phi kaei kaei kaba sniew, wat nym kohnguh hi ruh ba phin leh ïa kata. Phi lah ban kyntait ïa kata, kam long pop lada phi kyntait. Namar teng teng ki briew ki ong ïa ki nongïap, ïa ki nongïap ka mut ym long re hana ba dei ïa ki nongïap. Ka mut ba dei ïa ki nongïap te ka mut ym long keiñ ban leh kumno, ïa ki nongïap ka mut ym ju long re ban sait lah, ka mut hap beit ban leh keiñ ïa kata, hynrei kata kam long kaba dei. Bad ka la jia ruh ynda la kine kiei kiei ruh ba uwei u la leit ïathuh ha u Joseph ha khmih u kpa jong me u pang. Ynda kumta u la shim ïa ki khun shynrang jong u baroh arngut, bad u Manasseh bad u Ephraim, bad uwei ruh u la ïathuh ha u Jakob, u da ong, ha khmih u Joseph u khun jong me u la wan sha me. U Israel u la pynshait ïa lade bad u la shong ha ka jingthiah. La ïathuh ba u Jakob u pang, te u Joseph ruh u la leit. Haba phi ïohsngew ba pang ki kmie ki kpa ki jong phi, phi donkam ban leit peit ïa ki kmie ki kpa ki jong phi. Namar teng teng don ki briew, lada ki kmie ki kpa briew spah ki kham ïabeh te. Lada kiba duk kim ïabeh. Ki don pat ki briew kiba ïeit hok ïa ki kmie ki kpa, kim don spah ruh ki ïeit peit. Te ka dei ïa ngi ba ngi long kumta hi. U Joseph ruh mar shu ïathuh ba pang, u la leit keiñ ban leit peit, ban leit jngoh ïa u kpa, u la ïalam ïa kine ki khun kiba u Jakob hooid u la tip ïa u Joseph ba u la ïoh khun shane arngut, tangba u khlem pat ithuh re keiñ ïa kine ki khynnah ki khun jong u Joseph. Te ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin ïeit ïa ki kmie ki kpa, kam pher la ki duk ki riewspah, namar kiba bun hi ka pyrthei mynta da riewspah ki kham ïeit, hynrei lada duk kim don re kiba ïeit. Bad la ong kumno, bad ha khmih u Joseph u khun jong me u la wan sha me, te u Israel u la pynshait ïa lade bad u la shong ha ka jingthiah. Bad u Jakob u la shong, bad u Jakob u la ong ha u Joseph, U Blei badonbor baroh u la mih paw ha nga ha Lus ha ka ri Kanaan, bad u la kyrkhu ïa nga, u la ong ruh ha nga, ha khmih ngan pynlong ïa me uba seisoh kyrhai, bad ngan nang pynroi ïa me, bad ngan nang pynlong ïa me ka jaitbynriew kaba bun paidbah, bad ngan ai ïa kane ka khyndew ïa u symbai jong me hadien jong me, ba kan long ka bynta trai junom. U ïathuh khana te shaphang kaei kaba u ïashem bad U Blei. Ka long kaba donkam bha namar u Jakob bad u Joseph um ïoh bha da phi kata ka lad namar dang 17 snem u la shah die noh kumto. Te u ïathuh shaphang kaei kaba U Blei u la kren. Ngi donkam ba ngin ïathuh ha ki khun ki kti ïa ki kam bah kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban hikai ki bynta kiba bun bha ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba Teng teng ki don ki kmie ki kpa ki bym ïathuh re kiei kiei baroh khoit, hynrei donkam ban ïalong paralok bad ki khun, donkam ban ïathuh ïa kiei kiei baroh khoit, khamtam shaphang U Blei dei ban ïathuh khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingngeit, kin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh kumno ban shaniah ha U Blei. Bad mynta ki khun jong me baroh arngut kiba la kha ïa me ha ka ri Egypt mynshuwa, ba ngan poi sha me sha ka ri kin long ki jong nga. Ka don kane ka jingïateh kular kaba ïa kine ki khun jong u Joseph, une u Jacob u pan noh sha u. Ki dei ki khun jong u Joseph tang ba u long noh u khun jong ki keiñ. U ong kumno, u ong kum u Reuben bad u Simon. Te phi ïohi ne em ki don kine ki briew ba shait ïateh kur kumto? Ym dei ruh te shi kur ki ïateh kur. Kum ma nga mynta kine ki para barit nga shait kam khun, namar nga sngew ba ki dei ki khun, ka mut kata ka dei ka jingkam trai ka jong nga ba ki dei ki khun ki jong nga wat haba nga khlem kha. Te une u Jacob ruh u la pan noh ïa ki khun jong u. Ym dei ba u pan, long ba un ai noh kata ka bynta kum ki khun keiñ bad ka spah ka phew ruh, ka mut kin ym ïoh te kum ki khun ksiew, hynrei kin ïoh kum ki khun trai te. Te u ong kumno, u ong bad ki khun jong me ïa kiba men pynkha hadien jong ki kin long ki jong me hi, bad yn sa khot ïa ki da ka kyrteng ïa ki hynmen ha ka jingïoh bynta trai jong ki. Bad ynda nga la wan phai na Padan Aram, u la ïathuh shaphang kaei kaba jia ïa ka Rakhel ba kumno ba ka la khlad, u ïathuhkhana te kumto. Te donkam kan ïathuhkhana shi khun, donkam ban ïa ïeit. Ym dei re ba ban lehraiñ ki kmie ki kpa ban ïa phet sha kyndong kynshrot kumba nga ïohi ïa i. Aïu ngan ym pynpaw kyrteng re. Tang shu wan ka kmie i ban lehraiñ i ban phet long vir shano shano, ym ju dei kumto, dei ban ïa ïeit, dei ban ïathuhkhana. Hynrei ai nguh ïa U Trai naduh ba sah bad nga im ju leh shuh re kumta. Mynta i la jan, hynrei mynshuwa te da wan ka kmie ruh phet pynban shano shano, lehraiñ te ban kren, hynrei ïa ka kmie ym dei kein ban lehraiñ, dei ban ïa ïeit, dei ban ïa kumto da i sngewsih ruh ai mynsiem. Dei ban ïathuhkhana, hynrei ka kmie jong i te ka dei kaba bha, kwah bha hi ban kren, tang ba haba ka phet ban leh kumno mo. Te hynrei ai nguh ïa U Trai ba kam long shuh kumta mynta. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka. Te ka mut shisien ba la ïateh kular kumto, ka mut la long shisha te kumto, shisien ba la ïa bat kato ka kular ban ïateh kur kumta, ban pynlong noh kumto ruh ba la ai noh ita, ita la ai noh, la don ka jingïateh kumta kan. Te la ïathuhkhana kumta shaphang kumno ba ka Rakhel ruh ka la ïap noh bad la tep noh ha kane ka jaka, shane shapoh Ephrath, kaba long ka Bethlehem, bad u Israel u la ïohi ïa kita ki khun shynrang jong u Joseph, bad u la ong kiei kine, namar ba u shu tip te ba la don khun, hynrei khlem ïoh te ban ïakynduh, ba u Joseph ruh u la ïathuh ba ki dei kine kein kita ki khun, ki khun u shynrang jong u ba U Blei u la ai ïa u Joseph, ïa u Ephraim bad ïa u Manasseh, ïa u Ephraim bad ïa u Manasseh. Te ka khmat u Israel la ïathuh ba ka la long byrngut, ka mut la tymmen, um shai shuh te ka khmat jong u Joseph, te, oh, jong u Jacob, map ïa nga. Te hynrei ngi hap ban duwai kane kawei, ba ynda phi, katba phi dang im ha kane ka pyrthei, duwai ba ki khmat ki jong phi kin shai beit. U Blei jong ngi u ai. Phi kynmaw ne em ïa uto u, shuwa ban ïap u, shuwa ba kin ïap, kato ka Anna bad uto u, nga la klet ka kyrteng jong uto u briew, u Simeon bad ka Anna. Te kito ki la dep don ka jingïateh kular ba kat bym pat ïashem re bad u Jisu, ka mut kin ym ïap, te la wan pynkyntang ïa u Jisu ki sa ïap noh. Phi ruh lada phi ïeit shisha ïa u Jisu, phi pan ki khmat kiba shai ne em. Ki bniat ruh kin ym hap, lada phim thok kin ym hap ki bniat, lada phi thok phi sumar katno katno ruh phi sa accident, la hap ki bniat. Ta ka daw da phi sumar sa katno katno ruh phi thok ki bniat kin sa hap, hynrei lada phi sumar bha ïa ka shyntur ka jong phi, phim thok, ka mut ka bniat ruh kan ym hap. Bad phi pan ïa ki khmat ruh pan na kumta ka jingbha ba phin lah ban pule Bible ba kumta kan. Te ka mut kan ym long kein kumba long u Jacob hangne, i ba u la byrngut ki khmat ki jong u. Namar la tymmen te shu long kumta em. Te ki la ïa wallam hajan ïa u, bad ki la don ha ki, bad u la kdup ruh. U Israel u la ong ha u Joseph, ngam shym la ngeit ba ngan ïohi ïa ka khmat jong me. Te ha khmih, U Blei u la pyni ki symbai jong me ruh putet. Kane ka la long ka kam phylla kaba jia ïa u Jacob, namar ba u la pyrkhat u Joseph u la ïap, hynrei u ïohi sa ïa ki khun ruh, katno u la dap da ka jingkmen kaba khraw, namar nga shu ïohi ki briew Haba la ïoh khun ksiew ki shait ïakmen bha, kata ka dei ka jinglong jong ki briew. Bad u Joseph u la pynmih noh na pdeng ki khohsiew jong u, bad u la nguh haduh khyndew ha khmat jong u. Joseph ruh u la shim ïa ki baroh arngut, ïa u Ephraim ha la ka kti kamon shaphang ka kti kadiang, bad u Israel bad u Manasseh ha ka kti kadiang jong u shaphang ka kti kamon jong u Israel, bad u la wallam ïa ki hajan jong u. Bad u Israel u la kner ïa la ka kti kamon, bad u la buh ïa ka halor ka khlieh u Ephraim, bad u la long uba khatduh, bad ïa ka kti kadiang halor ka khlieh u Manasseh. U la ïalam tip briew ïa la ka kti, naba u Manasseh u long u khun nyngkong. Bad u la kyrkhu ïa u Joseph, bad u la ong, U Blei uba ha khmat jong u u la ïaid ki kpa jong nga u Abraham bad u Isak, uta U Blei uba bsa ïa nga naduh ba nga la long haduh kane ka sngi. Uta u angel u la pyllait im ïa nga na kaba sniew baroh. U la kyrkhu ïa kine ki samla da ka kyrteng jong nga ruh bad ka kyrteng ki kpa jong nga u Abraham bad u Isak. Yn khot ha ki, to ai ba kin ïa kha roi ruh kum ki dohkha ha ka jingbun hapdeng kata ka ri. Phi ïohi hangne ba u Jakob u la kyrkhu shuwa ïa u barit. Ka kti kamon ka la dei sha u khun u barit, ka kti kadiang ka la dei sha u khun u baheh. Te hynrei katkum ka juk kaba mynshuwa, katkum ka, ki ong kumno, culture, ngam nang tip ong re da ka rukom jong ki jaitbynriew shatei mynshuwa, ka mut u baheh beit u dei ban ïoh kham bun ka spah ka phew ban synshar ban ei, u barit un ïoh kham khyndiat. Hynrei hangne pat ka la long pat da khongpong, ka khlem long kumta, wat haba ka dang dei kata hi ka riti ka dustur ban pynïaid kumta. Te hynrei kane ka dei ka raibi kaba, namar u Jakob u dei u barit, u dei ban ïoh u Esau, te hynrei u ïoh mano, u ïoh u Jakob. Te ki khun jong u ne u aïu ruh ka hiar kumta te, ka hiar kumta hi kumba ka long shaphang u Esau bad u Jakob. Te ai kiei kiei kiba hiar pateng ha ka jingim ka jong ngi kan long kan hiar beit da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngin ym leh kaei kaei ka kam kaba sniew ba kan hiar kaei kaei kaba sniew, namar shisien ba ka long kumto ha ka pateng bynriew kan sa long biang kumto. Ta ka daw mynne ngi ïa duwai ba kan ym jia kato ka jingpynïap ïa lade, namar lada la jia hato ha ïing ka jia shi jia, da don ba dih kiar ki jia shi jia, da ïa duk ruh ka long shi long. Ta ka daw ngi hap ban ïa duwai kato ka bynta. Ba u Joseph ruh haba u la ïohi ïa u kpa ba u la buh ïa ka kti kamon jong u halor ka khlieh u Ephraim, ka la pynsngewsih ïa u Joseph, u la sngewsih namar katkum ka aiñ ka riti ka dustur jong ki Jiw, ka mut kam dei kein ban long kumta, jong ki Israel kam dei ban long kumta ba u barit un ïoh kham bun ka jingkyrkhu. Bad u la bat ïa ka kti u kpa jong u, ïa ka ban pynkynriah ïa ka khlieh u Ephraim sha ka khlieh u Manasseh. U Joseph u la ong ruh ha u, em, ym kumta ko kpa, ko kpa, naba une u long uba nyngkong, to buh ïa ka kti kamon halor ka khlieh jong u. Te u kpa u la kyrngah bad u la ong, nga tip ma nga ko khun, nga tip ma nga, une u long u paidbah bad un long uba khraw, une ruh de, hynrei shisha u para uba hadien jong u un long uba kham khraw ïa u. Te u Joseph u nang tharai ba une u la tymmen, u kpa jong u u la tymmen, um ïohi bha shuh, hynrei u Jakob u kyrkhu katkum ka mon ka jong U Blei. Te namar kata lada U Blei u mon ne em, lada kum ka jaitbynriew jong ngi ka spah ka phew baroh khoit ka leit sha khun khatduh, hynrei lada U Blei u mon ban ai, sha don em mynta ki khun khatduh kim ïoh shuh, ki ïoh ki khun hynmen. Te ngim lah te ba ngin tuklar ma ngi ïa kata, namar lada U Blei u mon ba ka khun hynmen lane kaba hapdeng ka dei ban ïoh ïa ka spah ka phew baroh khoit katkum ki kam ki jong ka, kaba ki la leh, ka la leh bha ïa ki kmie ki kpa, lane ki khun shynrang kim ju dei ban ïoh lut ba bun, hooid mynta te ki ai khun shynrang khun kynthei ruh, tangba kaba bun ai beit khun kynthei. Te hynrei lada U Blei u ïalam ban ai khun shynrang kam lei lei te. Hangne ruh dei ban ïoh da mano, ïoh da mano. Te hynrei kam dei te kata ka jingïalam ba stad jong u Jakob, hynrei ka dei ka jingïalam ba stad jong no, ka dei ka jingïalam ba stad jong U Blei. Te namar kata ngim lah ba ngin tuklar ma ngi ïa kano kano ka bynta kaba U Blei u la bynta. Ngim lah hi re ba ngin khang ruh. Bad la ong kumno, hynrei u la ong ba ïa une ruh yn sa kyrkhu, ka mut ïa u Manasseh ruh kumjuh, kumba u kyrkhu ïa u Ephraim kumjuh ïa u Manasseh ruh. Bad u la kyrkhu ïa ki ha kata ka sngi, u da ong, ha u kynja Israel yn kyrkhu, u da ong, U Blei un pynlong ïa me u Ephraim bad kum u Manasseh. Bad u la buh ïa u Ephraim ha shuwa ïa u Manasseh. U Israel U Israel u la ong ruh ha u Joseph, ha khmih ngan sa ïap noh, hynrei U Blei un long ryngkat bad phi, bad un ïalam ïa phi sha ka ri ki kpa jong phi. U Jakob u la dep ïathuh lypa ba nga te ngan sa leit noh, tang ba un sa ïalam te, namar ba U Blei u la dep ban kular ba kin sa leit pat shapoh ri Kanaan. Bad nga la ai ha me kawei ka bynta tam halor ki hynmen hynbew jong me, ïa kaba nga la knieh na ki kti ki kynja Amon da ka waitlam bad da ka ryntieh. Te u la ai shuh shuh ruh ki jingai sngewbha ïa u Joseph, namar balei? Ba u shem sngewbha. Lada U Blei u shem sngewbha ïa ngi ne em, u ai shi ai te, nalor ba ngi la don, nalor u dang ai shi dang ai te, ki briew ki ong, balei kein u bym don, i kumba la nang shuwa la nang sdot, uba don pat la nang ïoh shi nang ïoh, phi la ju i ne em kata, uba riewspah u la nang riewspah, uba duk u la nang duk. Te lada U Blei u shem sngewbha, katba phi nang don ruh u nang ai shi dang ai. Te ngin dang ïa bteng biang, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kane ka por, te ngin leit ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei.